Sa shisien biang khublei ïa phi ki paralok baroh. Te ha kane ka por nga sngewkwah ban pyni ïa phi lyngba kane ka video ba mynta ka sngi ka 13 tarik mynta u bnai 2024. Kaba dei ka sngi ban buh jaka hangne ha Umluh Laitlyngkot, hanan jong Bah Teling Buphang. Ka nan kaba don ha rud surok ka lynti kaban leit sha Pynursla Dawki. Ka jingwan jong ki rawon ban buh jaka mynta ka janmiet ka long kaba duna haduh katta katta. Phi lah ban ïohi, phi lah ban sakhi mynta lyngba kane ka video, peit. Peit kane ka pung kaba ar. Ym tang kane ka pung hynrei baroh khoit ki pung kaba nyngkong, kaba lai, kaba saw ruh ngin sa pyni shibit. Peit, ka long kaba duna haduh katta katta. Hangne hapdeng, peit phi, hangne hapdeng ki rawon, ka jaka ka long kaba thylli. Te kumta kino kino ki paralok rawon kiba kwah ban shim bynta na ka bynta ka khwai lashai ka sngi ka 14 tarik bnai ba 10 2024, phi lah ban wan ban buh jaka shibit da miet lane phi lah ban wan beit lashai mynstep. Peit, shu don tang hangne khyndiat phi, tang hangne khyndiat. Peit, peit, peit hangto ym don shuh. Hangto ym don shuh. Phi hangne hapdeng. Hangne ha jaka ba dait dohkha ba. Peit. Te ngi khmih lynti ba ki paralok rawon phi lah ban wan beit lashai lane shibit da miet ha kaba phin ïoh ban shim bynta lashai ka sngi ka khwai kaban long ha ka 14 tarik mynta u bnai 2024. Rawon. Peit mynta ka don hangne corner. Peit hangne. Hangne ha trai jong kane ka pung kaba ar. Peit phi. Peit. Hangne hapdeng ba hangne. Ym don mano mano ruh ba buh jaka. Dang don dang iwei. Te ngi khmih lynti ba ki paralok rawon kiba peit ïa kane ka video phin ïa poi lashai ka sngi lane shibit da miet ban buh jaka bad ban wan khwai hangne ha Umluh Laitlyngkot. Khublei shibun.